Kublai pi wei, akan ni kesengi, peringat pi sesien, cakap aman, faithful and true channel. Ini jing pusan ya ketin jong blai, pada gospel jong mata kesengi, dan gospel kat kum Lukas, nong keba kat kendai, kat wei, ter hadu keba arpunyau, keba despang kaparsi jong ki tingkah kesiar. Hang ni kejing itu kana kebal ong kum ni Jisu lo ong. Uwei u bakrau patri ula sha kari becengai ban sha thung sim bat hangta ban wan phai biang shwa ban lech ula khat ya ki sipongwet ki sikri jong u padula ai haki mar kawei ka tingkah ksiar uda ong artat haki pej ayu phila ban kamai da kine hadu bangan dawan ki parasnong jong u kila isi ya u kumta kila pha kinong yalam ktin nadin jong u ban ong ngim kwa ba une ubriu un sensyar halor jangi ti kumta ha kanika gospel bagi khot babut ter hang ne ngile ya sngau ba udai we ubriu ba krau batri ba sya thung sim kani ka parsi ujisu yathu namarba ya ujisu marba u leit sya Jerusalem pat ki sngi ki bau un sa sitom ru ki lajan pat ki don ki parasnong para thau jong u ki bla itu I thau ya u nadu ba udang rit ki ong ba une umdei uta u mesaya ke uba ki kimilti uban sa sensyar ya ki uban sa palai lut ya ki na gajing sensyar pat ki nong ban ben ki badai ki ma gentil bat ki badai ki nong wei bat ki sya thambor brobor haki tiki kwa ya u ba unong sim bat kim itu ya Jisu ba udai ma u ta sim balawan man pelat ya kajing im kajongki ya kajing sa ta amraw kajongki ya kajing duk jongki de nak ne dau Jisu ya tu ya kan ke parsi mat haba ngia singo matan ba pule ba kita ki parasnong jong u ki isi ya u ki parasnong ki isi u ngi siam ha ki pat ki jin tho ru jong ke gospel ba ki parasnong ki kim itu ya u walada ulale bun ki kampla ula pen im wat ya ki bayap pen kot ki papang ula pen pej ya ki bamatla pat kum ta ter di nak ne dau Jisu ula ong kordit ya pha ko Kapernaum kordit ya pha ko Khorasin nomar pa kim sem langit pat kim sem lapet yang ya Jisu de kene de ka parsi sapang kata di kumta tu ula ai ya kene ka jinga tu ya kene ka parsi bat kumta kala ban thau ya ngiru kum kene ka wei lato ngi pidiang ne em Jisu kum sisa usim jongi jong ka jing em jongi hato ngi dein em kumta kumo Jisu la kli ya ki senran hadin ba ada pa ya ki sya ka jing yalap jongki ke banengkong bat apa Jisu ulah kli ki haba kilawan pai ki briu ki ong ngade u ai bat kila jubab ulong Mesia ulong Elijah bat kum tata kila jubab bat Jisu ulah kli te pi pat pi ong along u ai bat Petrus ulong pi long Chris kun jong blai bat kum ta satung ya kum ono yalam namar jong kata jubab bat hang ni yang iru ngila ban ongkin atau ngilong em kita ki parasnong jung Jisu ki ba isi ya Jisu pengim kwa ya Jisu ba ngin penlong ya kum usim jongi ban sensyar halor jongi teng bun sin ki tin jongi ki ong hoi ngi priang Jisu long usim jongi hari ki kam jongi pat ki long mar khongpong kilang mar khongpong ni ap ya tau usim tau blai ba pelai luit jongi hanrei haba uwan ngim itu ya ngim pidiang ya ngim treb un sensyar da yangi namar la da sensyar dengi aila di ba un sensyar kumut ngi nomla ban le kadba ngi mon ti nak ne kadau teng ha ke jing bom tip jum bom lap ban poi perkhat jongi ngi kwa ba ngi jing pelai luit na blai tempa anda blai wan ngim treb ba un pelai duit jengi ngi sngu tenat ban syong hakapop hari jing te merajong ke pop namar ba suitan upen sngu tu yangi ba ngi sutenat de hapa ngi sutenat ngim kwa ban
light no nak ta jing sutanat jing itu tangi kwa bandon berobor hakata jing sutanat jing wala da ketika pop jing im pop pop teng don ki breu ru ki im haka pop haka ju kapor ki kwa ban yo jing kerku kumlo kata kala ban long kam la ban long te de nak ka daw ba uji su teng ye ke parsi ma uang lajar kata ya utau ba krau batri la thong sim bat ulawan pai Maria poi upakhot ya kitu ki syakri hakiba ula ai ya kapisah bandup tip katno uwei ula yo nong da ka bakhai ti komen ko para ublei lobu yangi hakene ka perthei ba ngidon hapo kajing sensar jong usim ublei ulong usim jangi jisu ubalawan ban suspa yangi ulang usim jangi ubasuspa berpelait di utakan usim di hendrei ula airu hangi ya kata katengkak siar bangi leit ban kamai ban khayi kumangi ong ju singa berbor hakane kari jongi blei ula pha angi ban kamai ya ka hok di kumno ngi la kamai ya kata ka hok kum ban ya kren hangni ya kata katengkak siar hangni ka thau ya malumala ya ka bai trei lai benai jong unong bela de sipun bha ka pisah ka tengka la ai ha kitu kinang trei ti yangi kane ka la ai ya kane ka tengka siar tu do ublei ban long ki kinong ap lang brot ya ka ying ka sem ya ki khun ki kti ya ka imlang ka salang tu bad ya kane ka tengka ka siar par hakwe par ka jing thong yong ka talen atau ngila pedon kam kumno atau ngila pedon kam hok ya kata katkum kaba ublei ula ai hangi ban pensei so ya kata ban penroi ya kata kaba ublei ula ai hangi ya haman la iwei pa iwei nangi ublei ula ai kano rekano kajing ai hato ngila suburi no ya kata kajing ai hajika bangin penroi ya kata hato ngila sutep no ka khendau mau don une uwei mau bala sutep no khendau mar bauang kumne ko kenrat hang ne ka tengka jong phi ke ba ngala song khop ha ka rumal ngala ting ya phi namar phi long ubreu wa perking phi im ya ka ba phi sim ya ka ba phim syam labu bat phi ot ya ka ba phim syam labet te kumta tu bat ngi asngau jisu wang ya thu ba ya unu syakri la penrem da kata kaktien ke ba mu hi ula klei ti hato ngir ngilong ne em kumune ubreu uba ni perkat blei ulong uba pensitom haba ngi le pop haba ngi le ya ke bom dei ublei usumpat yangi per kumta terte kumta im tre ban le kumne im tre ban le kumta ngi ting yo sha kumne sha kumtai hau blei ti ngi su tep no ya kata ke jin ai no blei ni hato ngi long kum tu uba la kamai sa sipau tingkak siar ya kata ka we ka tingkak siar ba ula ai ne tu ba la kamai sasan tingkak siar ya kata ka ba ula yo ka we tingi bara kha ni yo ka we ka jen ai na ublei na sim ba khoi tingi de ban penroi ya kata khenang ba kata ka jinglong sim ke jong ublei ke jong jisu halor jengi ngin sa yo ya ka bainong ya kat ka ba ngi le ngin yo pe ja ka bainong la dei ka ba ha yo ya ka bainong jong ka jing job jong ka jing kemen re la da ngi le ngi ka mai ya ke bas niu ngi sa yo bainong ru kat kum ka jing le ka jongi de kon men ko para to ai ba kan ka farsi kan ya rapat kan hikayah ngi ba ngin ka banikong ba ngin priang ya ka jing long sim jong trai halor jongi ka jing im jongi haying hasem jongi ka jing mut perkhat jongi ka jing im jongi bar ka we pat ka ba ar ya kata ka ba ublei ula ai hangi bangin kamai ya ka hok bangin pendep hok ya kata bangin ang penroi susu kenang ba kumba ula ong how to ubanikong ubala kamai sa sipau banyo sensar ya ki sipau sinong pat kumta ngiru in sayo kumta ya srim kum kane ka parsi di to trai ni rap engi ban sutu ya ka jing im jing ade jongi jing long im jong trai halor jongi to trai ni rap engi kham tam long ba jong man sim ba khoi ha ka tang pa ba khoi man sim ba khoi amen